ladak sarkar ka khot nei ki all political party meeting atau pin bu nem dak por pendap kan us nem len ka no banai kan sem por ni ngim up adu baka sarkar kanda khot tendre nagaleng ka jing kum ka party hingila rai bangin sai ka jing thon sa sarkar ban kuntu ya ka sarkar ba kan step ya kani ka jing trekam jong ka expert committee khnang bala ban pen no ya kani kam ko sateng ka bangin tawa jibing lai kren gari ka komyo jam ka wa yu ki samla kham tam hatum la de ka sarkar bandan kanu kanu ba ka road map lan kumnu ban hikai ki samla nandu ba dak sedang ban khie hakanu ka banta bikin puli dan hakanu banta ki samla ki ba khamla khang ba nila ban nile ban ya ko wat ya ka exam UPSU ngila kren wat hapo assembly ba kumbagalong hi abang yeki ya kani ka reception policy kamut bangi ni shuple jimot tang kam sarkar tenri kadi ka policy jung ka sarkar na kata rau ka shong ha education policy jung sarkar kumno ban pensung tho ha ki bri ku jini ban penrung ha ki bri ku jini ya kani ka ban sim banum dei ban le ranya ka kam ban ru ban diversify mo ya ki talents ha ka cap ka bangila don kam ban diversify ki talents kana bagi ki bri ku jini samla jing kili oban pentibit ki talent ki bagi don ban pala ban export ki talent jing wat sabar ka bobot ba kerkom thau jam kam de ta kam sarkar kam de ta white collar job ka bangi on mo tin phareng ten re de ki ki kam ki bala ban ai ga jimi ka bakrau ka kamai ji ka ji ka baklan la ngila ban build ki talent zingi ngila ban export ki talent bat ngila ban penslori ki khana ga ji kam de tang ba ki new oil ka kam ka ben kan do ta ka job satisfaction phi ka job satisfaction la ni ki jing sung hona ka kam bangi tre te kata gadi ke benta ba sarkar kan apan pet bat ngir ngila ra ikani ngilai kren ba ngindang kren hi na ka por